New Tribe Youth Council Mograt Circle hani kesngi kalalet bani kendu ya ke DGP ke kong Ida Shisha Nongrang man penne biang ya USP ke Southwest Khasil District uba ban rablang jerwa abakren beginung to kebor na kaliang President ke HYC Mograt Circle uba walambor nongsej ulaong bakaseng kala kerpat ya ke DGP man penne biang ya USP ke Southwest Khasil District nalor kata kaseng kalaong baka jingtrai kam jong USP tangsi snamro kampat don hanrei la sha transfer no nak ta kadaw kaseng ke kentu ya ke DGP man penne shwa ya USP shushu kaseng kala yoru ban pensngau sya ke DGP habede ke jingdon kam ya ke anti narcotic task force ban tela kam ya udrok bat kum joru ya ke jingdon kam ban tela kam ya ke jingwan rung kertlep ki barjela ha ke tei ke district nagaleng ke DGP kala kular ban shimkya habede bat ke jing pensngau jong ka HYC nak kalian jom ni minta kasih nak HYC jom ke Makora Circle nak jing tu jom ni ke bangiwan hangin ke kerpang kalau ba nak minta jom ke jing yo jing tip jom ni ya ke jing syak transfer no jom isa DSP sa lapor jom ke district jom ni USP jom ke district jom ni kalau kena ke benta ni yo snow ya ke jing pensengau jom ki pajba bat ke jing idon kam jong ki pajba ban pendek pensak shwa ya isa ya ESP jong ka district jongi apo jong ka Southwest Khasil district ida helor kali kali benta bagi la kaladon kecing kalajing lejing ya kenduk jongi haki department bakher kum ko DC na ka benta kene ka kam ini sokru ba ka don ke ba payah sakmat jadi nang kata kawan ban ni sidon ko hangnya ko DGP ban yo ban kedua ban madam nang ba yo ban pensngau hai ya ke ba upaj ba juga district pensngau ban idon kam ban penek pensa shwa ya isa ya USP sa apo ka district nomor shibun kini ki kam ki berang sadin ki ba nakaleng jongi bat ki nong song snong ka district yo ban sedang na kebenta bat penwandur ya kebahal kamiat bat ya ka somsuk sengan apo jong ka district ba ha ka jing don jong isor layo ya bat sedang ya kini ki benta bat ilong shisha ki pasai so bat ini ke jing seiso menta kidang longtang marshitang kidang dai tang ka jing sedang tika kane kala pelong yu pajba ba ban sngo benut namar i bala da ka jing don jong i nila ban ya trekam nila ban ya rat dingkhong i jing sneu bat ni don kata ka jing kermen ba da ka jing trelang bat i ngin sala ya ka ban yo la se ban penduk pendam ru ya kini ki kam sneu la ne ban wanra ya ka songsuk songsang apo jong ka district jong i kani kata ke benta ke bangi kuat banwan berkendu bat i madam ne apo office jong i kenang ba nakal yang jong i in yarap lam ban pensnguru hak sorkar ba lakum kumdo in penek pensa shwa ya i se apo jong ka district jong i ba in tre shwa hang tu kum i SP nomor kumba ni tip mengiru ba kadang long in within very short period of time ba isa ilawan tang sisne menurut kampadon kane ka jing weng sendat yai ban kata ka jing thu ban weng sendat i ngisngo ba kamya hap nomor ba i lakum lu ai ba i treishwa katum kapur ba tre mata ban ban weng sendat haki ini ipor i balengkot kalau ke bapen sngo du jingkermen yangi apo jong ka district ba ini ki bang layo mas sedang nak kamta ka suk kasan yo la sengi ban kes sedang pat nak ka jingwan pat de iwei pat i officer kan la ban simpor nak kamta jongi ki pat ba po jong district ke big force task force ANTF de agabade bat kane ngila gar patro i madam ni i kata ka jinga seiso jong ka jing trekam jongi hapo district habade bat drugs Hendrai ni syukwa ban kepat ba lakum nu kin nang penklan susu ya kanika benta kenang ba kaji wantung blok support jong district jongi om tang ba un duna ndrai undu no sendan tingi lekren ro obede bat kini ki infiltration ha ka ba UI ya kini kisnem ki bala laik no UI ka jing wanrung jong ki khar bangla hapo jong district jongi bat kaladon ka jing jia ka ba kidon kikis ki bala aja te Agbade kini bat kini di bentar urayo banyak keren bat
i yo ya ka ni snow tu ba na kalian jom i joka department ka donya kata ka benta ka bat ki treshtom na ka benta ka ni ban yo bakte lakam ya ka jin ai concentration ani ka dulu siap ka jin ber tam ki Bangladeshi na po border Bangla kita ki ban layo ya kan bat meran ko